Khubor nakaslem jong Bakongsan Hima. Kembali pergi pelok baru hari ini kapor dengan subhai pi syaki Khubor Bakongsan Jong Taïew bad manga upencira yang bad gini kilong ki Khubor ki art li dor bar snong ki bekin thop ya snong nam dong bi bad ka mukhnang ha ka pratrik unai tung arajar ar pusau ki la penlong daga dor bar ha hol ka nam dong bi ban yang persya ha ka draft jong ka delimitation committee ha ka ba kini ki art li ki snong ki ala sya penkendria na ka shipo mensngat Khanduli sya ka silyang bintang. Hagani ka dorbar layadon lang nado uhe snong jongka namdong bi uba DS war nangta uhe snong jongka snong mukhnang uma runi mukhim secretary ka namdong bi uba Siros Lipon uba Apostol Shadam uba Linus Pali bat kit khot jongki artli ki isi snong ki long pa ki samla jongka than hi barok away ki balewan banemi renti Hagani ka dorbar ban persya ya ka jingtmu jong ka delimitation committee ban penkela ya ka rukom long jong ki constituency hagani ka sngi na kalyang ki seng samla jong ka snong namdong ki la mi shakman ban pensngo ya ka jingbam ya ha ban phia lingkhot langkhai ya ki constituency khamtam yi ki artli ki snong ki ba amya hap satya ban ki ba amdon nongrim hai ru namar ba la ya jinga shaba palat Nakisaungut ki bala sya penyap dusman hakasnong umpleng East Gentia Hills District. Langut la itho ya kakarteng jongki. Ha ka ba arngut ki day na Nepal kan ba uway pan uday utrasnong napo ka district hi. Kini ki langut ya ki bala tip karteng kum uravi rai ar laisnem karta ubaday nagasnong Elam ha Mechi Pradesh Nepal Rajesh Rai ar pohundreus nam karta nagasnong Dharan Sunsari kabah Koshi Anchal Nepal par uway pan Nazar Kendai Latulais nem karta ubaday nagasnong Dekhia East Poshnong East Gentia Hills District Laban pinkin mau ba haga hendre trik unai tung arajar arpusau saungut ki break wala sya penyap dusman daga ba sya te lang hajo ya ki kiti ki kejan bat sya mat de ki kinja wat nakhli bat na rendang mari ya gini ki break wala lap de ki pat ba halindet jong ka yo ha umpleng ki he pulit haringkat ka kinhon crime scene unit mobile forensic crime scene unit bat ki magister kilawan poi marmar syagani ke jaka ban bishar banya ya ke jinglong jingman bat ban lum ya ki sakhi sabun namar ke jing shirkhai ka kom shap nyam katrat pulit kala thau ya ke kinhon to ket ka kerpang lene ke special investigation team panyarap lem ha ka ban penong ya ke jing to ket halor ke jing jia Hado mentang ki pulut kimpat lap sai ni yok kem yanu ru halor dengan jingjia sya penyam jong kitei ki saungun. Kinong elam jong ka Voice of the People Party kila khlutar ya ka jing bumburam mar kaliang jong MDC jong ka JHEDC yaki ha ka por bagi dang lait banya kendu yo Chief Executive Member jong ka Gentia Hills Autonomous District Council uba Khubor Shiwan ha ka sing ka bading kong jong ka ni ka Taïew. Kinong ilam jong ka VPP kila keno bau MDC jong ka sutnga nong kle ubha Richard Lindo ulo ong yaki da ka kli hakata ka ktin thareng ka ba ong who are you bangin non kam banya trailang ya kanel ya tho do nong ilam ka VPP na Gentia Hills ubha dami wan hi rembai haba kren kila pathai Khubor hadin ke jingwan yekendo ya Chief Executive Member jong ka Gentia Hills Autonomous District Council pan bodin halor ka jingdo tulop jong ki nong trei ka council Uba dami wan hi rembai ulo ong baka VPP katerwa ban ya trailang bat ke JHEDC ni ka benta ban penbor ya ka sarkar ban penyok nok kloy ya ka baha jong ka council Henry MDC ka sutnga nong khle ula kren tok met penban ya kini kinoi lam jong ka seng da ka kli kala who are you bangin don kam ban ya trailang Kanu ko seng trekam ka babhani ka kinhon ka council ka don kam nya ka jingi trailang na benta ban kenteo ya ka council hi Henry ban suong who are you kata kam dei ka sin sharpai ba bat ni pendrem jur ya ka jingle jong MDC Shisho lo ong ba ka jingle ye kendo jong ki yo CEM kam dei ka kam shimet jong ka VPP Henry halor kitu ki be im jakpo da ka ba yo jingseu na ka council bat penkot ya ka jingkran da ka ba ong ngin sa peni ya who we are MDC kaliang persya na kaseng Trinamul Congress uba Andrew Auhai Shulai ulakhi bitar bat mi jendat na po ka dorbar halor ka jing bamdon ka motion jong ha ka thup jong ka dorbar liur ka ba shisni ka balalong ha ka pratrik unai tong arhajar arpusau
Uba shulai ula ai ka motion halor ka jingdon kam ban pentrai kam ya ka e-governance bat ka digitalization ha JHEDC bat ula dawa ya ka jing penshai na chairman ba balai ba amshim la bo ya ka ni kam ban hapo ka dorbar u Dr. Shangpung ula pentip ba baro artli ki kam la pentrai kam daga JHEDC kumta ula kentat ban penrung ya ka motion ban ya keren Uba shulai ula kena opersha ya chairman jong JHEDC ba ula pentip ba wat tang ke website jong JHEDC ru amshim la update ni pentmai hato kadai kani ka ba pi pentrai kam ya ka digitalization luckily uba Andrew but hakata ka juk ko por ula mi jindat no na po ka ying dorbar but persha ya ka jingkentai ya ka motion jong u da chairman Hadirin kani kaladon ka kinta kli jingkali kumbajulong ban ka yeng dorbar kala kin mau burom ru yaki argut ki MDC barem ki bala khla no ki kintop ya ulit saron kso bat ulit Philemon Lingdo usi em ga JHEDC ba thombor siwat ulawan ra ru ya ka official report ni ka kaipot jong ka council Ki pulit ka nong ston kila yo ban kem no ya u Albert Star nong pot sampulize nem karata ukpa jong ka yeng wala thang ye ka yeng nang ta ye ki tiar kitar ki jan ki nem but what ye ki got school jong ki khon ru ka khubor ni ki he pulit jong ka district kala ye tho bok te urang ba la yo kem ha ka sing sa jan jong ka ta yo ko bala dem but kila dep ban pha shu sha ka judicial custody but ka jing to kin kadang ya shakman Laban kedo hang ni baka ke bala jia haga snong port umba set ni West Khasi Hills haga santarik jong unaitung haga por shibaji minstem haga ba uniu kupa ula seishwa yi gitar gitar sha plau jong ying bat ula thang shisen don pada haga te jing jia jong jing thang ya ka ying ka ba ula thang amshim la don kata ka jing mensao jong kinu ki men sem breu Henry la shu ing khong khai lut baro ge jing don kam haringkat ki got school jong ki khon ki ti Shushu kumpan chupan kin mau ba halor kete ki jingjia ha ka santarik jong ju banai ki bahing hasam na ka snong pot umba san ni kilala ban ujor na ke ejahar hathanan nong stoy kalong ka jing penduk men sim ni ki khna ki badan ni ki sap yele kai ki ba kerpang bat kin sha dawa pisa kella halaka jong ka sunjuk yele kai hedin ba kila yo ya ka bai bam ni ka scholarship na ka tanat yele kai jong ka sarkar jilla lingba ka jingla jong ki man pen pau ya ka jing tibet ha ki limpung yele kai ba pher Kani kalawan jia haki kena elek kai karate hapo ka lama jong ka Meghalaya State Karate Do Federation bat kumju ru kumba kiju elek kai ha ka kickboxing ha ka ba kila hab balai ujor shisindon sha ka shlem tri kam jong trat elek kai jong ka sarkar jilla lembat ka Meghalaya State Olympic Association persha yo ba Donny Rafael Rani obolong nongelam jong ka te ka sunjuk elek kai ka badang shupa perthei thamai Kikime kikpa jong kina elek kai ki bakin thop ka kong Jessica Bla kong Sylvia de khar kong kinong khla bat kong khar bithai kila pan pau jing song diaw men sim ba ka te ka sunjuk elek kai jong ke MSKDF kala dawa pisa ni pan percentage na ki khina ki elek kai uba doni ura dawaru na ki khina ba ki haban a 4% na ki hispa jong ka khusnam lingba ka song pisa ni ka cash award but sasan swa tingka na ka scholarship kabaki khna ki juyo na sarkar jilla lingba katanat elekai kila kena obaga take islam ajing hikai ke MSKDF hau jimang manta usnem kala pha yi khna ban leche Dehradun na benta ko All India KIO National Karate Championship Henry kila kena ba hangni limpung amshim na dan satya ka kerdan ya khun jong ka sub junior kila kena ba kate sunjuk kala shupen long coach da ka ba klempat pas Henry ka dei tang kadong trai Asha Dalor kata ke MSKDF kala shu aiser not thok da ka takma rupa ya uwayu khna wala sharen Dehradun Ka Khasi Students Union nong thamai circle ka khatwai terik unai tung arjar ar pusau kala penremjur ya ka jingle jong ka tanat pulit ban kem yu president jong ka seng ha ka por shiteng meet ha ka khatwai terik unai tung arjar ar pusau ha ba kren jikilat pathai khubor ha ka khatwai terik unai tung arjar ar pusau na ka yang vice president jong ka seng usamla Richard Maukeu ulo ong ba ka jingle jong ki pulit ka long kumman penting pen smith ya ki dekhot jong ka seng bat yi bahaying ha sem ulo ong ru ha ba ki pulit ki don kam ha yi ki no gi khot jang ka seng ki dei ban khot min sngi min shai bat ka seng ka long ka bala kloi ban ya trailang bat ki pulit Henry de ka ba shukem shiteng meet ka pen so sat bat pen bitar ya ka seng shosho ula buru ka jingkeli ba balai ye ki wai ki seng pi khot min sngi kat ba ye ki khot jang ka KSU pat pi phawan shiteng meet
mat kani ke jingle jong ki bor pulit kalong kum man ai ding shisho ya ki dikhot jong ka seng Superintendent of Police of Ribhoi District Jakpal Singh Dhanwa ke jingle pelat Khubor ula pentim baki bor pulit ka Ribhoi ki layo ban kem sayo wai budan kti mat ka sengking atiar kabala sha khen bi ain ka hnyot rep National Liberation Council ya wala tip kerteng kumuba sanbor rapsang na kasnong maulai jajau East Khasi Hills District kumban syukudau hangni uba sanbor udairu ubabat kumu Assistant Disciplinary Secretary jong ka hnyot rep National Youth Front sengkeme bat ke jing syakem jong u kadai halor ke jing keno don kti ban penbit penbiang ya ka lek kawan jong ki dikhot ke HNLC ke balai ban sya hikai syakari Bangladesh Kekerwa Khubor no SP ka Ribhoi kala pentip ru bahadin ke jing yo kem ye ki saungut ki dikhot ke HNLC ki balatif kerteng kumu ba si Frank Paul Parian ukit bok mujai Barnabas Lingdo but one penshingan dimpem baraka jing to ken uba si Frank ula plam ula lecha hikai pentibet chakari Bangladesh kum bashi island ter lembar waipat urang ba ula tip kerteng kum kinsai jun thaba uba jukhot sin kum sweet jana uba kasnong umlingka Kinton block 2 jongka East Khasi Hills District Laya thoro wa kasanterik jong naitung ki purit ke layo ban kem ya uba kinsai jun thaba ha ka jing to ken Baru tay orang ba ula pla, bau day udkhot jong ka HNLC, but ula lej ban shahi kai pentibit, syakari Bangladesh lembar uba si Frank Paul Parian, house name ubala dem. Uba kensai jun thaba ula plaru haki pulin, uba sanbor rapsang udai badan keti banyara bat penbit penbiang hagalai kawan, jong u syakari Bangladesh hapening gibenai naitung, bat nailar jong snem arajar arpulai. Horticulture Development Officer uba Terminal 1 ula pentip ba usotron uba mina Ribhoi District ukambang ha Delhi namar ba umbi nakajaka ka ba shit kani gajing batai uba Terminal 1 kadai ha gajing yakendu ha ka yopen inam ya usotron kabala wanra na Meghalaya ha Delhi hat hanong ba New Delhi kabala sedang nadu ke ship hotrek bat kaban kod hadu ke khat sao trek jong naitung arajar arpusau Uba awan uliat ho bagajing wan pen inam yo sok turun ha Delhi kalong ban penya yo sok turun na jela bat ajing bentoy ya kinong rem Uloong bayi ki sok turun na Meghalaya la ai ban penya de kawai ka company ya ka balatip kerteng kum ka Mother Dairy Fruit and Vegetable Private Limited Mangolpuri Industrial Area Phase 1 New Delhi Uliat ho ru ba nado ba simti kini ka company ki sok turun kinong rep kile yo jing mentoy namar ba ka doru kala kham keo ti parlong dagi ti khubor ngila poisha ka bakot ka ado pengina syam yang bat phi haga wai pat ka tayo nga ai khublai ka por bakot ra jong phi khublai sibon